hatu ke India bat ke China kila ban yalong parlok kublai shibun parlok bapela page ke video hakane ke channel kabangi ai kerteng kasi infotainment hadin gejing penkiu tax jong trom yeki mar India hadu 100% ni i bakaladon kidak kishin bapau bakane gejing yadai hapdeng kini ki artli kiri ki babun priutam haka perthai kala nang jan kila don ru ki khubor ki baong bau modi ula ban lek syapo jongkari China hakini kisngi ki ban sawan ke India bat ke China ki dei kiri ki ba klain bor haka perthai kata kalong kumne haka jingbun briu ke India number 1 ke China number 2 haka GDP ke India number 4 ke China number 2 haki bor thma lani ki bor sipai ke India number saw ke China number lai bat kidang bun ki ki ba kini kiri ki yakni banyo ya kekerdan ke bahakmat haga wei ke liang ladangi pai kata haga jingsen syar pajba ya ke India latip kum kata ka world largest democracy katba ke China pat kadai ka world strongest communist power ya kari India latip kum kari ka basdang banyabe syakmat haki jingstat kejuk mentah nadu ki kam ki jam hadu bun ki bentah katba ke China pat kalong kawai kabalala ban supply lane ban penmi ye ki mar bat ki teknologi ki baper hapo jongka bat dei nakane kadau imat ka Amerika kamnut penkiu tax ya ke China wala ke China kadai ka batit kambun ka umpniang napo Russia ban ya ke India ru habangi pai syakajing yadai hapdeng ke India bat China kalong ka bae ban batai namar ka jing yadai jong kini kiri kalong ka bajwat bha kum ka nuksa habangi pai hapdeng ka jing yale jong ke India bat China hai kini kisnam baladep ki yale hadu bandayap tang bakim pendan kam ye ki sulai hare ki pendan kam tang da ki wei ki kenjatiar ki bala manra hakti kum ki mau bat ki kenjanar ngangej pidangkan mau ye ketu ke jingja hapo jong ke galwan wali ka bedang sujia haki snam ki bempat slam ngin sapai ye kane haki wei pat ki bentah kiri ustad ki ong baki don shibun ke jingya srim hakar kom im rukom long jong kini ki briu hang ne tu ngin yo menyepai ya kane ka bentah nadu basdang hadu bakut kenang bansai ya kane ka bentah katkum gajing batai jong ki katu kane ki ong baka India bat China kim judan thma lane kata gajing yale ka bakrau ha kapor badang sensyar kis im handai hanrai ki ya syong suk syong sain da ki hajar snem hawai ladadan ki jingjiaru ki dei ki jingjia ki barit ki baria nyimla bantip ya kata hagi por ki bamenswa ki ladan kini ki Chinese mong ki bawan syapo India banlum jingtip ya kane kanyam Buddhist kum ufa siang bad une usuan sang udei ubawan kenang ban pule syapo India ban yo jingtip haka bedai bakanyam Buddhist hapo Nalanda bad ki ongru haki por jong kisim kajing ya khayi pateng hapdeng jong kini kiri kayaj bet kayaj ranti klem kano kajing wit kajing thut hadin baka India kalayo ya kajing lailuj haga snem shi jar khandai spa sau phnyo ka India kangai ya kajing suk bat ka syong suk kumta kam kwa ya kajing ya kajia bat kiwei pat kiri ki bahajan jongka harai ka kwa ban kiu haga bor ka jongka hi bat kam kwa ban penwit ya kiwei pat kiri ki barit ki baria wala kalong kari ka baheru ka India kala ai ka jingkershan ya ka China haga por ke ba mensua haga por bagi penlong ya ka nega People Republic of China haga snem shijar khandai spa sau khandai kadai ka India ka ba ithu nengkong ya ka ne ka kenhun bat kila don ki por ba ka jing ya dai hapdeng ka India bat ka China kalong ka ba klain ba
ha ka ba ha kitu ki por ka ladon kata ka slogan ka ba pau nam pha baki ong ka Hindi Chini bhai bhai ka ba mot ka India bat China ki long shipara han rei ha ka snem shi jar khandai spa nru phuwei shaneng kane ka jingya dei ha pedeng kini ki arri ki ba ong baki dei shipara kala sedang sniu durno namar ki kenrum keram bami haki kaput kata haki benta basya sepngi kajing ya kaja kalong ya kane ka aksai chin kane ka benta ka hap haka kontrol jong ka China hanre ya kane ka benta ka India ka kam baka dei ka jong ka haki benta basya mingi ka China ka kam baka Arunachal Pradesh ka dei ka jong ka balatib ru ya ka kum ka South Tibet harai kane kadon hapo India bat ka hap hapo kajing kontrol jong ke India kane kajing ya kajia haki kaput kala nangjur bat kumta haga snem shijar khandai spa nrupuar ka China kalawan banher thma kansan ya kari India habaro ar kine ki jaka nadu namingi bat syadu syasepngi namar baki India kampat prepare haki toki por ka China kalala banjale bha bad hadin ka ceasefire ka China kala kam ya kane ka aksai chin bad kala kontrol ya ka hadu menta lada pikwa bantip nia ya kane sa komen hadin ka thma shi jar khandai spa anru puar ka China kala sedang ban pen klain ya ka jingya dei parlok bad ka Pakistan kala pen klain ya ka jingya rap shaki bor sipai ka Pakistan nadu ki misail ki fighter jet kumjuru ka yarap ya ka Pakistan haga kamshna nuklear ka China kala shnaru ya ka kara koram highway ka bayai lengba ya ka Pakistan occupied Kashmir lane POK ya ka ne ka jingte ya ka ne ka project ka India ka Kenya baka China bat Pakistan kishna ya ka ne da ka jingle lane da ka jing pen Kenya ya ki an bat ka dei shi banta ka jingle kambaman kane ka jing ya dei hapdeng ka China bat Pakistan kala pen klain bat aibor ya ki shipai Pakistan hanrei kalong kum shi banta baka China ka yale indirect bat ka India ki babun ki ru shampang ki ong baka ne ka dei ka wei na ki daw ba pentlot ya ka jing ya dei parlok hapdeng ka India bat China Nagapor syakapor kidon ki kerum keram hapdeng ke India bat ke China kata kalong hagas nem sijar khandai spa nru punyo kadon kene ke jingya kajia ka baki khot kana thula bat chaula bat ha kene ke snem sijar khandai spa prapunyo kadon kene ke sumdur rong chu bahaga snem arjar khanyo kadon kene ke do klam harai ke badang thamai bat ke bangi ken mau bha kadei ka Galwan Valley Clash House nem arjar arpeu ngangej pidangkan mau bha ya kane hagitu gipor ka India ka Laban ya ka TikTok ka Likey ka PUBG bat kiwei pat ki apps na China ngangej pidangkan mau bahagitu gipor ki sipai India kila don ki bayap sa komen lada pidangkan mau habangi page ya ki news hakane ka operation sindur badang sudep ru ngiyo i bun kitiar China bawan yale ya kari India bat kidon shibun ki benta baka China kaya rap ya ke Pakistan hagitu ki por hanrei wat hapdeng kini ki ru ka khayi ka pateng hapdeng ke India bat ka China kaya beji bat kane ke jing ya khayi pateng hapdeng kini ki artli kiri kalong ka bahe bha hagani ke por tungin yok penyepe ya kene ke benta ke banga ong nadu basdang hatu ke China bat ke India kila banyalong parlok lane kinemla banyalong parlok kajubab kolong hoi kila banyalong parlok tangba kidon kine ki condition ki ba e bha ka benta ke banengkong ke syong suk syong sain hagi kaput lada kamdon ke jingkul mar hagi kaput kane kala banwanra shi benta ke jingya dei parlok babiang hapdeng ke India bat China ka baar pat lada ke China ka sange ban ai jingkershan ya ka Pakistan kaptam ki tiar thma bat kiwei ki tiar ki badai ban pentroing ya kari India
kabenta ka balai lada ka khayi pateng ka yaj bet yai ranti klem ka jing no shiliang kaneru kala ban pen klain ya ka jing ya dai hapdeng ke India bat China kabasau lada ka China ka sange ban kam ya ka Arunachal Pradesh bat kan ai ka jing kershan ya ke India haki global platform kum ka NSG bat kiwei kabenda kabasan lada ka jing ya shania ka scam hapdeng jong kini ki arri kata lada ki kena pule ki toris bat kiwei kilong ki basngan na kawai kari syakawai kane kala banwanra iya ka jing ya i lane ka jing ya dai parlok kababyang hapdeng kini ki arteli kiri kabenta kabanriu lada kila ban ya trailang ban penjai ya ki bor maryang da ka jing ya sngu thu jingmut nuksa kum ka jing tei ya ka to ka dam ka ba he dam ha ka perthai ka ba ka China ka tei menta han rei kindon kata ka jing ya sngu thu jingmut ba ka ne ka jing tei kanam kata ya ka India parlok ha ka ne ka perthai bangi im kanong shun jongi ka bashir khai tam kam dei ka China kam dei ka Pakistan han rei ka dei ka jingduk ka jing kerdu kinem sniu ki jingpang baharukom ka jing ya ka jia ka kerum keram bat ki thma ki bajia ha ka perthai kine ki de kinong shun bashir khai na ka benta jongi ki khun briu lada kini kiri bakhlain bor ha ka perthai kham tam ha Asia kinia teli kanwanra bon ki jingkela ha ka perthai kham tam yengi ki badan hapo jong kini kiri hanrei shwa ban kut kene ke video ka ai ke banga kwa ban ong ngimla ban kermen than hadu kata ya ka jingya dai hapdeng ke India bat China namar ka China ka kala na ka wei ka por shaka wei ka por kumba pi ha kene ke jingya thu khana jonga hoi ki dang bun ki jingja ki baja ki bangimla ban thep ha kene ke video namar kan drong hanrei tang kata ru ngangej phila sngu thu ladap sngu tenat ya kene ke video sngu pha ban comment ngin sa kendu pat ha ka wei ke video